Kaburam siya ublay bat kajing ay kublay it ya pi baro ki basngap ya kani ka kubor ha kani ka step lengba kani ka program morning mana. Ka benta bangine pusan ha kani ka por kalong haduk katno pila sniu pila jot ba ublay umla syu ban pen kala ya kajing im lani ban pendan kam ya pi. Ublay bangi syakri de ublay badan bor halor baro. Amdan kan udah kejing kaba hau kalong kaba kaba umla ban wing. Amdan kejing pang kaba umla ban pen kia. Amdan unono riurunar bau blay umla syu ban pen kalayu. Amdan kan udah kejing im kejing telot ke jong priu. Kejing bomla jong priu bau blay umla ban pen kam yau tau priu. Blay ulong ubala ubayai. Ublay ulang badan bor halor baro. Hau baro kalong kabala. Henry kadon kam dan kejing IT kejing ngej bai kejing serendalut ila di hau ublay. Baula ban le ya kata kejing im jongi. La tu ya way ubriu ha ka Bible. Bau tau de Moses. Ubala tip ya u komunong peniap riu. Na baula peniap ya kenja Egypt ha Egypt. But habola le ya kata ka kam runar ula petri ila de ban light na kejing bishar bat kejing pensitam ha ka anjong kari Egypt. Ula petri ila de syari klau ula poi hari Midian bat hang tau le kendu ya ka briu ula syongkurim ya ka bat ka kam ka bautrei kalong ban up i kejing riu tau kurim jong u ban kiu yau thi ban hiar ya ka riat ban yaj hamadan ha ki klau ki tap ban yalam i kejing ri ba ka tari ka kam jong u na yings im ha Egypt ula kalalong komu tau nong yai wir hari klau barka kam jong u kalong taman api ki jingri Henry hakaway ka sngiu play ulawan pau ha u Moses hakaway ka klau kalau banyap play ulawan pau hakadur jo kading bat nang tau le osngawi ka suru try yo osngawi ka jing khot u play bo un lecha Egypt ban pelaj no ki khun Israel ne ka jing sha ban ben haki nong Egypt bat kum tau Moses ula ko ngu ban lecha Egypt bat ublay la penan kam yu un pelai lu ye ki khun Israel armilen steng ki khun Israel kilami na Egypt ha ke jingalam ke jong Moses ublay ula ai ya ke spo hukum leng ba Moses ublay ula ai ke hukum ye ki khun Israel leng ba Moses ublay wan ban pen pau ye la de ban pau ye la de markhamat bar Moses kren ya Moses kumba kren para briu bat ublay penan kam borba yu Moses haki rukam baper ki kamba ki bakla ki bapala ki le jel ba ka kti ke jong Moses keduria wasau kalakat arliang hakata ka kamba ublay ulale tang da ka Moses ura elo dingdo shibun ki kamba ki le jel ba neu briu Moses neu briu ubla yo ya kanam kumenong penya briu Henry habo play ukta upen kendu upen kela utau temai play upenan kamru yo haga kitab Isaya kalnong ka Henry la tu spang way pat ubriu bakerteng Isaya uneu de nong yetu lupa Isaya uplai le de bo de ubriu ubom ko yu bitinget so bitnam haga jinga de bat uplay wang ade ubriu ba bitngit ki beng shentur bat nga syong ha pring ki briu ki ba bom ko Henry ha ba try wala pan pau ha ui ke jing tu pau ba un yo i yo play ba syong ka khet ban yo i ke jing crowd jo play bat ban yo sngawi ka sur jong ki angel ki ba perta saudong ka khet u play ke jing khu u play kata ke jing jia kala piang ban kata ban pen kendu yo Isaya bat ban pen kalai ke jing im jong u bat nadu kata ka por yo sngaw ke jing khot ka ba shaikrar jo play le jubab ke jing khot u play baru try la penan kam yo kum unong yo thul pa barat pa jo try uni de play bala le shibun ki kamba ban pen kalai ke jing im ki priu ki ba jot barem ki bam don jing kermen shu ha ke jing im ki ba ke jing im jong ki kala hiar sha try chong ke jing paman re play ra ye ki nang ta bat penan kam ye ki de ni kata ka kitab Sam ka ong play ura ya kita ki bala hap ha ka tliusbo ha ka tliu jong ka pop ki chingbaman try ura ya ki ban tau tamai ban pan kalai ke jing im jong ki play ula ru
ban ra i ke jing im jong pi lada pila ha ka tliu jong ka pop ha ka kti jong ka pop lada kan ai ke ka basniu kala jia ke jing im jong pi ke jing jot kala lap i ke jing im jong pi henry try ula ban kala bat om tang ban pen kala ban thau thamai ru yu pi kumbo la thau thamai ba la pendon kam yo Moses ba Isaiah haka testament ka bathamai ngi shem ki don arngot ki briu ki ba ka jing im jong ki kala hiar kala sniu kala jot henry kumno try upen kala bat om tang ba upen kala upenon kam ru i jing im jong ki we ude Petros ubala lenno yo Jesus Christ hakmat jong ki briu men bala kem bat la ra yo Jesus shakador bar ban bishari u habala kali yo Petros hatu mede nong bu Jesus ula len hakmat jong ki briu ba ude nong bu jong Jesus baru angam itu yo tau Jesus deitat onda hapoli osngawi ke jingken I lai sin jong siar wan ke jingpen kendo ula yam ketang ula pai show try bat haka kam ki apostol arla nongger khat kwaning kong ter aba men se bako ula wan year ha u ke singi pentecost kamra ka bahaning jing im jong u kala bak lebak na du kata ka por ula treasure heme ka kamu play ula peteng ye ke jing shakri yo try hadu ke singi ke jing yap ula yap ku martar la sanar pra yo uda kompong try la pen kala baru try la penan kami uru kum wene ki apostol hakmat jong Jesus Christ nang tala itu ru haka kam ki apostol nong ka bakhandai shepang u Saul ubana Tarsus briu ubarunar ubala don banta haka jinglen temau ya u wene ki shakri u try u Stefan Saul ubaga jing temu jong u kalong ban penjat ya ga jing Kristan ban pen yap ya ki nong yalap bat ban pen chitom ben ya ki Kristan waga jing im jong u ga jing perkhat ka plan jo utang kumdo ban pen sniu ya ga jing Kristan bat ki briu jong play Henry hagalen ti jong u ka bo dang lej sha Damascus naga banta ga jing temu pasniu ban pendep ya ka try ulawan pau ha u ka jing shai ka teng shine how Saul Leo snowy ka suru Jesu na du kata ka po la pen kalayo Saul but try om tang bola pen kalay ka jing im jong Saul Henry try ula penon kam yu uban long unong yalap unong hikai unong itu ulpa but kam tam u apostol ubala tho kambun na ki jing tho haka kitab ka batmai ka testament ka batmai kini ki jing tho jong apostol Paul play ula penon kam borba yu ba kata kari ka ka bo play ula le ka jing im jong u apostol Paul ula sniu ula jot Henry try pen kala baru benar kan la don the way briu ha Australia ba kertengu George Palmer uni udai unong yalam jogowe ka kenhun kang ka kenhun runar hapo Australia hakawai ka sngi kawai ka por haus nem khat kandai spa san po khandai ho banai march kat ba u Billy Graham udang yalap ya ka gospel hakawai ka madan cricket hapo Melbourne uni u George Palmer namar ke jing thang jong u ya uplay ke jing bitar jong u ya uplay bat ke jing shun jong u ki briu jong uplay bat kham tam ya u Billy Graham ulay sela bat chipongwat ki kang ki runar ki bla penbej ki bawla penbej ban apketem saudong jong kata ka madan hapo Melbourne ban siat penyap ya u Billy Graham kat baudang yalap ula sam shipau teli ki pistol ha kita ki runar ki riu runar ki grup jong u ki balaya apketem la ka jong ka jaka ha kata ka madan kat bu Billy Graham udang yalap but uneu briu ude undang yalam ba khmat jong kani ke jia sela persya ban pen yap no yo Billy Graham but de ma u ban sedang ya ke jing siat daga suloi yo Billy Graham but kita ki khandai ngot bat kita ki shipong ngot pat ki be don bat u kita kin bot ban hirtma ya ke jia seng jong u Billy Graham Henry kat ba udang ngap bat kat ba udang pen kre riang udang up ya kapor
hagaba un set yap yu beli kerhamu badang yeng ban yalap nang te na stage pulpit play wala kata jur yu wala yo sngau yu kasur jau play kumba kren nu brio George Palmer yo sngau ya ka jingkhot yu ka kerteng jong kumba khot brio play khot yu wang ko George Palmer mele ayu hang ni lai sim yo sngau ta kasur George Palmer upech diang shaman manu ta bakren yang Henry umyo yano haga ta kapor ka wan ki jing kendu play kata yu klon spak hamadan adu kata kapor jing im jo kala kala longshu nong runar deshu tau briu uba le ika kampaman ka jing im jo kala adu kata kapor ula kala long nong yalap baula sedang ni ula seng ya gue ka kanhun yalap ban yalap ikiri runar ban penkelai ke jing im jongki bat ban syakri yaki George Palmer kapten jongki kang Henry Fry la penkela bat play penan kam yu banun nong yalap upapau hageling ke Australia play ubala penkelai gini kibriu haga Bible bat haga pertai ke bangi im ula rupan penkela ya ke jing im jongpi ya ke jing im jonga ya ke jing im jongno ban om tang ban penkela rewat ban penon kam ya kata ke jing im kapala yo jing penkela kumta kadon kam yangi bangin wan syaka shlem jong ke jing sandur ke jong play daga bangin hab an surrender lut yelade IT yelade bat try un penkela bat un pendon kam ya ke jing im jongi lada ula ra'yu David na kata ka tliusbo na kata ke jinglong kum khna nong ab jingri ula ru ban ra ke jing im jong pi la ra'yu David ban long usim jong ka Israel kum ba ublei ula ra'yu Joseph na ka jinglong rau ban long prime minister kari Egypt ula ru ban ra ke jing im jong pi ban kelai ke jing im jong pi ki khon jong pi bat ka yi ka sem jong pi an penlong ke jing tuai ke ni ke por na ka bentai ke priu ki ba phi sau thu phi dan ha ke ji shem jo ke jing im phi do jing karmen na ka bentai la de ke yin ka sem ki khon ki khti Henry la da phi IT la de try la ban pen kala ya ke jing shem jong phi bat ban penon kam ke jing im jong phi ngan tuai ke ni ke por leibok pa jungi ba habneng kerteng jisu ban nasaret khon jome nga aingo yame nama melo play badan bor ba krautam wala ban penkelai ke jing im jong no riu runar wala ban penkelai ke no ke jing shem jongi naga ba sniu sha ka ba bha naga ba jot sha ka ba thamai na ke jing pang sha ke jing khya na ke jing shate sha ke jing light lui na ke jing do jing kermen sha ke jing kermen na ke jing jak buram sha ke jing yok buram pat try melong play wala ban le ya kata mela penkela shibun ba kibriu mela ruban penkela ya nur ya noh kani kapor ki bas ngap ya kani ka khubor ya ka yin ka sem jong ki khun ki kti ya no ya no try ki badan ha ka yin ka sem jong ki mela ban penkela ya ka yin jong ki bar ka jing im jong ki bat ruban penon kam ya ki bar ka yin ka jong ki bar ki khun ki kti jong ki ker khu ya ki kta ya ki wan ban ya shem bat ki kuma miula wan ban ya shem baru sol jaga tarsas baru Moses hari klau try a play jonga kuma mela penkela Petrus mela penkela George Palmer mela penkela yo Isaya try penkela ru ya kito ki wan shame ban penrit ban IT hagakti jomeng IT ki kerku ya ki palai lui ban khia thau thamai ki kerte Jisu ban Nazaret atwai ngapan ki nei baro amen do blame kerku ya pi nam ta ko porom blai amen